Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Sengkme kalarai banlet Ïakren ia u Conrad ke sangma u Menteri Rangba Kajela Lashai kasi ka arpun riu trik minta ubnai nailar arhaja apun riu. Ha kapor riu Baje Janmiet ha conference hall Secretariat. Katkum kasithi balapha min ha ka arpusan trik minta ubnai ka sorkar jela lingba katanat kampo yeng ka balasoi da ka kong Didi Singai ka MCS ka joint secretary jong ka sorkar jela kala pha sha uba pinchai borlang rani u assistant general secretary ka KSU Sengkme Halor ka phang ban khot Ïakren Halor ki mat ba ka seng ka dawa katkum ka te ka phang bala kado da ka kong Didi Singai ka MCS kala pentip sha uba pinchai ba Menteri Rangba Kajela u Conrad ke sangma un penlong ya ka jingelang bat ka KSU ha conference hall Meghalaya Secretariat main building Shillong ha ka arpun riu trik minta ubanai ha ka por riu Baje Janmiet Halor ki mat ki jura baka KSU kalabu kumta kala kerpat ya ka union bakin wan ha ka ni ka jingelang na kalyang ka KSU ru ka bala shong jingelang minta ka sngi kala rai bandet sha ka ni ka jingelang Lashai ka sngi ban Ïakren ya kini ki Tylli ki mat hakmat u Menteri Rangba Kajela u Conrad ke sangma kumban chupen kenmau ka KSU kala penlong ya ka jingelang haman ki district ha kini ki sngi bat ha ka khat khandai trik pat kala penlong da ka jingyat pat ba da ki thuk thuk bat ha kini kapor ki don ki riu shim kabu ki la penjulor ki kali Assam bat ki kali sorkar hadu ba kala penbitar saya ki nongnya kali na Assam ban khang lenti pat iki kali na Meghalaya ban Leit cha Assam ha katehi kamiet ki pulet ka Shillong ru ki layo ban kem ye ki nong yalam ka KSU kata yu president u samlare man kharjana u Ruben Najar u bade u general secretary bat u pinkmen lang Janmiet u bade u vice president hadien bakini ki jing sha kem mi ki laingot ki nong yalam ka KSU bamenta ki nong yalam bariam ka KSU ki bakan thop yu ba Samuel Jerwa u ba Lambok Starwell Marngar u ba Donald Thaba kilami shakmat ban ya kershan lang ban ai jingmut ik dikhot ka Central Executive Committee ban shim ki rai ha ka baide bat kini ki Tylli ki mat kini ki Tylli ki mat baga KSU ka dawa hakmat ka sorkar kalong ban pendam no ik jing pen snow pat ba jong ka Shri Semen ban pentrai kam no ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act 2000 khan riu ban penbet thama ya ka rukom thung kam ha sorkar kenthop ban pendu no yaki personal interview na ka banta ka kerdan grade B grade C bat grade D kat kum ka jing tha ka sorkar pedeng bat ban pen bhai ka rukom trai kam ka MPSC lembat ki DSC ban pen orlong ru yaki an ki bade hok halor ki nong trai na shabari lani ka amendment migrant workmen act khnang bandai ki lat yo kam yo jam ki trai shnong ban pen bedru ya ka rukom thong nong trai hanegrims Prapho la arpho jong ki kenthei bat shinrang ha ka kam nos bat ban yo bha da ki trai jela